Nakaliang junga urang baisnong ngasungtunan sibun barna akuli kerpang ya ba jisen MLA jungi balawan ni ikni caka ban berentin nang ki priu ki ba nabar ki buan nai bar jela nang ta ki driver ki ba lakwa ban song ying no ting la bu mda si ya ki kentei ki ban saj ban kun ban katukat ningut israng ki bala kun ikni caka te kerpang a jing play ban kerkudo problem don kat bat jison inang la menteri khamba hapor ngeni jinja jongni klam tang dang ni tin polisi ya jo aku bat slong nga nikong nga pelpau ke jing sukumen sasisin ya ke jing wan jungo nga kaliang UMLA jongi ya kenika quarantine center kabadan po ke slong ke jongi hanya saiden te ngi na kaliang jo ke slong ini persang ban pun krek kat bala ke quarantine center kat bakilangwan kumbangai thu mene bakidon kumbakhat prangut ke badan sabar re jungut kilawan phai kidan donsu ki balak tre ti kinoman su tingi long keep in touch with bat kiman man kapor bat bagi nasam bat ngani scam nang benda kini kita dan don arngut hagani ka quarantine center ke jongiru ki don hiya ke jing sukumen ke jing susuk bersim bat man kapor ni sai wat pe nagaliang jo slong ro ban pentikna bat ban penbit penbiang baha ya ki jakale quarantine haman lagi snong ki bahap apo ko umsning constituency menta kasngi UMLA ko umsning constituency uba Jason S Maulong ula shimkhia da ka ba ulej hi dalade ban le jungo ya ki lai tli ki snong ki badang penkhre ya ka jakale quarantine ki bakentup ya ka snong saiden ka mautunum bat ko umdihar nakaliang une UMLA ula kentu ya kinong ilam shenong jong kite gisnong baladadon kano ka jingduna sngo baha ban pentip syau kenang bon sung thu bat ban penbit penbiang ya ki jingduna baro bat ha kane ki jingle jungo lalap ru baladon katto ka nengut ki khon samla ki baladon pa ha kamera quarantine ka badan hasenong saiden nakaliang UMLA ula kendu ru ya kini ki khon samla bat ula ai mensim ki bat kuntu ru ya ki bakim dei bandu mensim lane banting ban sir henry ka badon kam kalong ban but renti bat ban snok tilang bat ki bor pnya chenong bat kum juru ban kongu ya ki an ki kendon balabu dak sarkar lembaka health department kong hai khublai irong ba snong don lang member jong snong ki don lang hamne te na do boroskin do me step ngala yo ban tung kumba lain south ki jaka lawan ako saiden ru hangtung kidon arngot na langot ikna tu bala long quarantine klapen jang hina kasnong hi mar hangtu kim aishu ka home quarantine namar kidon ki yeng bajan kidon kata ka jing air dan penbet hapo ka wi ka hol hapo snong hi te habang ali inspect nga ngapi men ka biang na dong sudong layo ka report na do kaliang ka bam ka di ru kam don e ka jing duna baka dehi ka jing trailang baka snong bak sayai ba tingawan hang ni hapo mautunum ru kan auxilium kabla asim ka board district awan inspect tu bisa ki kentai yang tu kria don bakhan lu khan nyongut dengan yo ban inspect tu kendu bat ki medical team di badan tu tingin la yo man ya song ya perkhat ha iba hadu mentang kasngi te kam don ke ka jing duna mo hadu mentang kasngi don ke jing na do ka bam kadi adu kini kim team ba one visit na ka port ka biang lu ban mentaru ngiran hangnya po undihar bat kumba ngijuk ya kram irong ba snong kindon kita ki banyawan sibet kindon bawan lasai te kata ka preparation naman ta kini man quarantine klana na ya sikmat kamdon kana ek jinguna bo kanu khalia te nga thaingi nang ya persang hi ban trailang hakani ka apot ngingat mentah namta ban ya khal ka ya khunu ni virus covid-19 te ka jingker pat kolong ba man kisnong man kidong baki bayalam snong na du kirong ba snong kisketri song baro khat na kidong kino leader tingin ya trailang namar ngidong kaban ailang rakti kaman kadiang bangin yo ban rak kong sisendon yun klang Jepang